Kinong yalam ka All Meghalaya Karbi Association Lengbao General Secretary ba Bistokan Timung bat kumju nakaliang ka kunhun Karbi Cultural Society Lengbao General Secretary uba Sperlin Ronghang kila penpau Lengba kilat pathai khubor ya ka jingsngo benyaw halor ka jingkran jong ka MDC ka Umsning constituency bat ka badairu ka kertong na ka party NPP ka Bansaya Aireng ha ka election arhajar arpolai na nongpo constituency ha ka wei ka lempung le kemen jong ki khun samla Karbi dakaba ki loong bakum ki jait ben riu Karbi ki basong basa ha jela Meghalaya nadu ki por ki ba mensua bat ki bala ithu kerpangru kum ki trai nongsong snong ka jela Meghalaya ka ba nadu mensua tat hadu menta ha ka Ribhoi district bat kumju ha ka jela hi borok ka wei kamsem ladon ka jingya songo pher jait ben riu ha pedeng ki jait ben riu Karbi bat ki khasi hanrei kala judon ka jing imsuk imsain bat juyadon bentalang ru ha ki babun ki benta hakabai day haka imlang kasalang. Shushu nakaliang kaseng RBY DSO Lengbao Presiden Barangba uba Arnold Sinkli ulapan pau ikajing benyaw bat penrem juru ikate ikajing kren jong kate ikanomi khmat na Umsning constituency. Kaya jingkren ke bami haka social media haka tagasi ba ai jingkren i MDC badan buram jingi kong Magdalene S Maulong nga nakaliang junga kum usketri ngamdon kano ka jingsngeu ban pendrem lane ban kershan ya kata jingkran jungi kata ka personal issue lane ka jingkran simat ka personal opinion jungi ka theu ya ka mood ya yimtip andre ngi ki bal song basa angne daki spa snam ngampat yu sngeu kata ka kenten ka baong pharia jai benreu ki bhoi ki mikir ki khasi ngampat yu sngeu kum kita kumba ong i General Secretary jongka amka laong ba ngila don nadu kita ki Himashlong hadu ba shua banwan sensar kita ki British te kata kapen i bangi sung try hadu kata bat ngi sung ju sujan bat ngi don kata ka jingya dai ke ba ya jan e bat ki khasi namar ngi imlang ya salang kumba ong i President Secretary jongka amka ngila dai syong no ngila dai hagaju ka dok ka snam namar ngia imlang ya salang lawat hagano no ka kamyap ka kamim ka sensharat ka sensharkur ka sen hagano ka liang baro ngia imlang ya salang te bai dai bat ka jingkran jung i te sa astang ha ga jing perkhat jung i ban pensai bai dai bat ka jingkran te na ka liang junga ngamdon sibun ban pensai halor ka jingkran jung i kuble sibun na ka liang ki Karbi ki badon ha Meghalaya ngimdon EA ke jingsngeu nongwei menam naru na maradu kapor juga Himashlong shoban wan ki phareng nglai don lupa hang na jala bu jungi de namar kane ka kadau bangin ki snong Karbi badon hapok ke jala jungi ngidon ki raj ngidon ki longsan mensan ngidon ki rangbat snong pat ter ngilong ki kun ke hajar jongka Himashlong hak tapor te hadin house nam chayar pendai spa sanpuar lebu i hagas schedule tribe list hamikir hagan negari kasi jengtia kali ka schedule tribe area baro kirulum ka don hok bandon bentalang ha ka district council ka nyul langi ya ka Indian Strike kum ki kasi jengtia bagaro ha ka to kasi ka bangi rakhe ya ka festival jungi ngila khotlang ya baro ki parlok ki samla ba kumjuru kinung khmat ka jungi kumi ki MLA ba ki MDC nolor ka tang la khotru ya ki sing balang ki badon hapo ka distrik ke jungi te ni ai ka burom lang ya baro bat ngimdon kano ke jingsngeu politics te ha ka bade bat jingkren jungi kong Magdalene S Maulong belong MDC badon burom jongka Umsning constituency ngimdon kano jingseu per ka syong pat hai ban perkhat kamut ne ka theu yano shano henry nakaliang jungi ngimdon ka jingseu pheri ai ngasngeu ru banyathu bat kran ka jingi sha bangi ki Karbi ke badon ha kane ka jalabu jungi khamtam Ribhoi ngidon ka jinge dei ka bayajan e bat ki khasi la ha ki kur ki kha ha ka songkha songman ha kran khana ka tre ka ta ha kamyap kam im bat badon
Bat kalak pendon kano no kajinga per kendiat ha ka kumkran ka kentin bat kariam ka bet hanrei bar khoj long kham kaju tirang ta ten mar kata ni kwa ban penne ya kata kajinga dei hapreng jungi kum sipara kum pardo persnam nglap no pardo persnam namar pa ngi seni sabohoy ni don haginya de kuru kum mengi kum kini ki kurbe kleng rongpe timung terang ronghang sengklip rong teter yang ki bhor ki karbi ki mikir ngi don kum betai kur wat ki khasi jungi bedong ne ru ki don kaju ikur tengi kum ta ngi dei ngi lalong kita ki pardo persnam tem te nang ta ngi kwak yang bandon bor kajing ya ik kajing burom mar kaliang kajing teli khanang bangin la ban la bor bandon kajing suk kasung suk san klem don kanon kajing per jat rew ne nongwe ki social media ki lat pathai khobor kajing circulate ki khobor hang tu kadon kajing mi hang tu ha ka ba ka wei na ki MDC jongi nang ne napo ribo district napo umsling konstitusi ikong Magdalene S saukmi ila keren hang tu ya kentin ka baong ba yanga ka khasi paka kabalakha kabadika khun jong kabri neutrap la sha khen nongwei kat no tam ya phi ki karbi bat sha khen nongwei kadon ka kentin ka bami kum kata ka tusni tenaganyang jongi kaseng ngimdon ngakwa ban penpahong ni ngimdon kanono ka politician bargain ngimdon kanono ka political benefit ngimkren na banta nakaliang jongno ne henry ngi kren kum kinong trei na banta ki pajba ki khon samla jong dong ri bhoi ke jongi te hadin bang yo sngew ye tu ko jingkren jongi ngidon ka jing sngew khia ngidon ka jing sngew benyau nakaliang jongi ya ka tu ko jingkren ke jongi yol se ka jingkren ka kum ka tu kentin ka dei ka ba la ban khata ma diong ye ki pateng ki bansawan ki jongi ye ki longdin ki jongi kadi kata kadau bang seukiang ne ngi penpau hang ne ya ka ka ba ngidon ban kren na ban ta ka tu si ka jingkren ka jung i na ban ta ka tu festival to ka ka ba nang kong ngin kren na ban ta jung na ban ta ka tu si ka longkom ni na ka liang ka seng ni ka badi ka wei na ki hiseng ka ba pe ka ba khami nam ta ka ba kamian ka ba persang banong ra ya ka peace and harmony hapo ka riboy district ngidon kamen sim ka ngeu khia hadin bangi ngeu tu kam ngong kalong ba ka jingkran jong MDC badon burom ki jongi ya ka tu go jingong ba yanga ka kasi la khen ngoi hapo kasi kanno tam ye phi ki karbi kanno tam ye phi karbi ka ka bala penlong iban kran ke kenten ka ka bala penlong iban mi ke kum ke ka shentur ban kran Katugo festival kamdei kano karensan kadei karensan kaba penlong season danga bakala season katugo festival la penlong daka All Meghalaya Karbi Association katugo festival kadei ban penne pensa ya ti dustur ke jongki katugo karensan kadei ban lum benlang egi khun jong Karbi ki badon hapo Meghalaya kajing ya teli ke jongki tenrai hai turensan imi itu jingkren balai katu kami jingkren ngapan saya phiang ne ba hapo ri bhoi district om tang hapo nongpo konsensi hapo ri bhoi district baro ngibun bhaki karbi fitim ne am ba hapo ri bhoi district ya ki karbi menshom kam jumi kan ketin karbi bat kam jumi ru ka kanu ketin kide ki bhoi ngi hang te ngi khen ki bhoi ki bhoi mikir ni sajong ki bhoi mikir ni sajong ki yang ki bhoi ngi ong ki karong kata di ketin bhoi ka bangi sajong de nam de ngidon ni ba besakan we general secretary jong ka amka bat iba superlin u general secretary jong ka KCS ngidon nang ne piti bahaya ta ngi abam ka we ka plangja ngi rap ya kalang kha ka ju kal kha ngi rap ngi im ha ka ju ngi long kum si parangi dang ya te kur ngi dang ya te jan kata gading jenglong bangi im hang te ngimpat don kano gajing itu banong ba phi dei ki mikir phi dei kerpi ngi dei boy ngipat don kong tangi im suk ngi im san
ngidon hapne kajing kemen lada don kino ini program nagailang jokir ki khot ingi nagailang jongiru ngi khot iki kata gede jing ya te ka ka bangi susi ne ka wanno ka tu ka kentin ka boong ba ki karbi wat ailat ba pin syak hintron hano kawan ga tun menola syak hintron ni karbi hadu mentang impat ju benar ba kandon kum kata kentin hadu mentang impat ju lamro bang kandon ga kentin bangin don kata kentin ban ya per jaj benru kuman syok no kat MDC ibabat ru kat IM apa distrik kemudian hato imtim semua bagini karbi gidi tribal hato imtim semua bagini gidon laga jongka SD te ka ka bangi seukha ka long bakong long ba jong ne khobor wan shim bangi ngidei kibriu jongno hendai ngidei kibriu jong pajba ki ba metre nam ta ka bha jong kamiat jong pajba te ka bangi seukha halor ka jingkran ka ba ngidon ka jing yastu ka jingbom yastu jingmon ngidon hapleng ga misunderstanding hapleng jongi ki bohoi bat ki karbi yang ne em kamlung kop takong hendai ngi imsuk ngi imsan bat ngim kwa bakane ka kentin kang wan rung hakirin san bahe lade hakirin san jong ki karbi lade hakirin san jong ki khasi ki boy nginong kwa bakane kentin kan rung hai yo lese kani ka kentin kan rung kan hapreng jong upai ba hapreng ukon samla badang lung yo lese kan rung kan mi yo lese din kan ktayo syong suk syong sengan jongi hapo Riboy district kan ketaya kepisan harmoni jongi hapo Riboy district ngim kwa bagani kentin kan rong hangi bat nadu menoba ya ki kasih hapo kasih lah kanyang woi kampat jodon kum kata bat lada don ki kum kita lada don gino jing syakeno ban long woi hapo kasih sewa ban clarify ya kata nagalang jongi ngimpat don kano jing keno ngingi de ki kon kikti kabri nyeutrap lau boy uwar ulangam upenar ngide ki ju kadok kasnam